haka santrik noi lor arjar sao ka wei ka video ka bla ring dur da ka kamera mobile ya ka video ka bla pau haka call CCTV kamera kala sapriang lengba kiran san WhatsApp haka bala yo ya ka wei ka kali alto rongli kala slat ya wei khana kat bau dang ya lanti pokse la ka khubo na ki pulet haka te ka janmet kala ong bala yo ban bat ya ka te ka kali bat yo khana bala sha tara la panket shaka chaka a jing sumar Henry haka atmriu trek nai lor arja psau lapau sa ka weipat ka video ka bla ringdur haka ju ka rukom ka bapen I ba ka tei ka oltu ka don ni registration number ML not san W riu not riu sau ka tanra salit ya ka wei ka long kmi ka badang ya lenti hasurok haka tei ka snong yo banya ya ka ni ka kali lakem de ki bor pulet bal ong bo lodon hapdeng ka jingbua ya haka tei ka jingnya ajungu ya ka tei ka kali bat slat ya ki tei ki arngun Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya